La Plie perla ya ka Fambam kop 8,000 menda ka sengi khat kena terek unai wing da Dr. Lyngdoh ex MLA ka Umsling constituency ha ka jingdon ringkat uba RB sedap presiden ka RBDSA kiriu rang ba ka sinong Umdihar bat kiwei kiriu pahmat ka than ribhoi ka Fambam kop kadai ka open to all knockout football tournament bala penyai da ka Fambam Multipurpose Society Limited ha ka ni ka tournament ka tim ladu kan ra ya ka song pisa ka basilak tingka ringkat ka trophy ha ka ni ka sengi play lale kai da ka friendly FC Persia ya ko Umdihar AFC bat kani ka jingi khun ka long ka basong shit bha bat habalawai no jong kani ka jingi le ka Umdihar AFC kala job da argo lakwai ka jingi le kai ka ban but jong ka Fambam kop 8,000 kan long ha ka apply tari unai wing ha ka ba onye le kai da sinjuk kisang samla Henry Snong Persia ya ko tasor nong rim ban penjanai ia kasap ka jongki kumno ban bisyar kumno ban peniai ia ka game jong ka football tina ka bantai ki khun jongki samla snong ki khun samla po snong ki nong song snong ngiyo kalat kumno ban syakri ban ya penbiang iwe pat bat lengba kane kalat kalenti ngila ban pendu no ia ka jingle ran be ke jongi bun sin ki bun ki khun samla ki jongi ki badon ki sap ki baper te henry haba ka sinshar ka jing snole ran be kata ka sap kamyo ban mi shabat te lengba ki occasions lane ki lat ki lenti ki bakum kine ngiyo ban penjanai ya kita ki sap ki bari ki badon hapo jongi